ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ki reu rang ba ki long kmi bat ki khon samla jong ka dong ka them ribhoi menta ka sngi ke le lum lang banya shong perkhat ha ka yeng dorbar sajer nongpo banya keren bat banya theria tai halor ka jingsha siat yap jong ba Cherry Starfield thank you bat ru ban kershan ya ka sur ki nong maulai ban dawa ya ka jing bishar ka ba hok na ka benta uba Cherry Starfield thank you ubala sha siat yap hakipulit But hakani ka jingelang kila thau ya ka kinhon ka bala tip kom ka sur na them ribhoi. Kila shimru ya ka rai bakane ka sur na ribhoi ka khot bat ka wer ya baro ki badan ka jing smokia halor ka jing sha siat yap jong ba Cherry Starfield thank you klem da khain la ki dei ki seng bhalang ki rangba shnong ki samla bat ki wei ki badan minsim Bat ka thong hi ka long banya trailang na ka benta ban dawa ya ka hok halor ka jingsha siat yap jong utay rangba ubadai unong yalam barim ka seng HNLC. Kalian jong kane ka meeting kalau pembek ka kawai ka jimut akaba kata ka jimut ka long bangin pemit ya kawai ka penhun kata ka long kasur na tem ribhoi Kasur na kam ribhoi. Kene kasur na kam ribhoi, magkaka jamin. Kalay tayo sa mibha halo babun ki program dia day bat kene ka jinja bat ni kum kasur na kam ribhoi ni pau bat ni konjam la ni kum ranjur ya kene jinja ka police department ila penyap dusmon kum ya so kum ya Kimrat Kimreng yang orang bak jong kali ke jong dengan ekor ni kum nak kasur nak kamri boy ni kepat bak di rabak senam di seng balang bat di seng lok kami jong kamri boy bagi nesno hilang ban tempau ya ke jisu ke joni ban pernah ya kan ya jilek don bor jong kipulit hakatika kalai tadi lai agos ko lai bujenis kasur na kem riboi hakaba nyela ban keren hangni ba tandai ko wei na ka kenhun ka ban yalam khamat pia ka jinga thi hapo jing ka district hakaba dei ba ka jing shatniam jing ba Cherry Starfield thank you la ban kemau hangni ba kasur kalami hakaleng jong kari kasi jankia bat Saksisin mentala menong bah lada kami ke kadu saksisin kumen pener nyu ya ka jai penriu bat kumen terwa ya ka jing kersyan lane kata ka ban penpau ya ka jing kersyan ya ka sur kino maulai la menong beri ka kemi ke balai lam khmat ya ka bandawa ya ka hok na ka banta ba Cherry Starfield thank you ka ikbangi nilayo ya ban ya keren ban yemil jumut akan kaji kedua kalong ba nyala ayarai ban khot ban wer ya baro ki kurang ba shnong na keleng jongka district ki kedun tremon sobha bapher kan bajet keteng ki seng samla ki seng longkmi bat wat iya kitu kibreu ki badon hakalian ka sokar mo nomor ba por ngi suku ba kidon kibriu ki bakwa ban tempau ya ka jing semua persyak lan ka jing bom suya hap ya kai ka sokar ka le Henry kadai kai ba le se lak no ba kadai ka jing ban jong ka parti kadai ka jing te jing kum jong ka parti te ka ba pulong iki pak ba kimla ya ka ban mi syahmat Henry kan boleh ka jing betul kalau ba kadai ka jing sya hoi ni iba kaja ko maulai Yang repat nyimla ban yo ya ka assurance ba hapo riboi district kan manja te lada di kajing snap jar ka jongi kala banlong ba lasai lada di ba kawan ja ka district ka jongi kini ki bayalam ya ka jingi ki penamawai kin aina mi ka jingi trela te kung kada banyas no kilang batan tempau bagi long ko we ku ka jek penru tinggi semua bakalong dom kame yang ngedu kata bagi nyami balik kersan lang bandawa penyo ka hok nak pra kayi jumpa Cherry Starfield thank you